Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadian cita yau kanti baki nong tre jong ke GVK EMRI, kibaran hapo ke Shatri jong ke Meghalaya EMRI Workers Union. Kila pelong ya ke jing syatngan ke bak lembu por lano bakin sange. Kidan hadu kat arngot na pedang jongki kibala poi hospital na kadaw ke jing kempang. Henry kitu kibala lait no na ki jaka sumarpan kila let ban beteng biang ke jing syatngan ke balong haplau jong ke office rekam jong ke GVK EMRI halau mali. La ban kadaw hang ni bakane kalong shibenta jong ka jingeki kinong tre ke MEMRI WU. Kabala yat menta shibna lenter halor ke jing bampatiau jong kinong penyat ke GVK EMRI ya ki lai pun reutli ki mat jing dawa jong ke ne keseng. Nakaliang jong ke Batisi TV, kalayu alat banyak keren bat ke General Secretary jong ke seng Meghalaya EMRI Workers Union ke Kong Susan Lingdo, ke balaong bakat baki bor penya jong ke GVK EMRI kamla le ru halor kimat jing dawa jong ka seng kan yai peteng ya ke jing syak tangan. Susu ke Kong Susan Lingdo kala penpau, watla ke GVK EMRI kala betha ya barok kinong trei bakin sange ke jingki lem kumta on hab ban thongkam dakiwei. Kaseng kan kan randian dalilai ru bat halor kan ke jing syak berngam kaseng kan lewat jing rap ru na ke Meghalaya Human Rights Commission. Kat kum ketuk apil ru bagi ai na pok management mengisi pokot kubur nrei nadu bengi sedang ya ke strike nadu September hadu menta ke management ke klam khot banyak keren lani kham khot ban ai banyak poi chakanu no ke jing keren ban ya poi ke jing sngutu nrei ki sipan ebe hala ijong ibor man pen ibor be ingi kinong tre te ki shiplat be to ka apila pokok khobor ki baong man resume duty no within 7 days ladang im resume duty kin wat de ki we ki bre ki man tre ni kam haka jing sngo jongi ngi persha bai ka to ka jing ai apil jongki haka kot khobor ndai ki dipan khot banya kren banya poisha shanus no ka jing ya sngo thu ne alis bakin snap kenyangi mentak lem ya kren kin chupni be da kabor da ka basu ai be kot khobor ban apil ban shube be ngi kum ki nong tre bat ki member jong ka ni ka union ngi so persha kita ki ek baro te mentangi ngin shu ai khoble ta ki seng bhalang ki pat ba baro ki bla support ngi na ka por sha ka por be ki wan hang ni ban ai jing kren ban ai mensi mingi bai ke ek bangi le ki ek badiman gamde tam tash yangi cement ne nam ta ki jing nam ta ka jing bha ka service nam ta ki pat ba baro tengi mentangi khmi lanti be ban ab ya ta ka outcome ka ban mi na ta ki meetings mentala ni la shai ngi shukermen be baki ki ba mi na ki outcome ja ta ka meeting kin long nam ta ka jing bha jong ngi ginong tre ba jong ki pat ba hi baro ko we shua bakin plat kot khubor jing shala ne kum baki I statement hapo ki kot khubor na ka management kada de bandon shua ka intimation yangi kinong tre am bakin le be direct sha ka press nesh ki media ndai da ka bangi I kum to le bun bangi lam baki jing tho hang to ki bun baki bam dei sudah nginde ya shong ya kata ka jia kren le ngila la ban pen I da ka basai na marngi hang ne basyong menyaki am dei basuan songkai ndai ngiru ngila don ki jing tep ngila wat ki jing tep ki babnya ba kino ki jing duna ki badan bat ki demands ki bangi pan ru ki long ki genuine sudah ya kane ka jing approach ngi shaka Human Rights Commission namar kat haba mentahi ngila ba kanis ngila shong hisnam kanti ngila ya ki nrei omdan basha shkori ki jing ya ki jongi to kadi ka jing bakla jongi bangin ya ki baro ubre udan ko hak banya ki namta ko hak la dia te habangi ya ki haba omdan ba pensngoi ki jing ya ki jongi ngin ha ban wat ki lat ki lenti ban pensngo de shiki we de ki department bakin sngo bha banya rap yangi ha kani ka jing ya ki jongi namar da kani ka jing ya ki kalong man pen bhai ka service am bangi ki tang man ki ko tulap shimet ldi hadu kini kisngi ki bapoi ha hospital ki long khat wengun ya ki bra discharge menta ki dan khandai ngun te ki badan menta hospital ki dan laingun in prangut ki bla discharge but ki badang dan hospital ki dan laingun iwe na ki para member jongi iyo ya kata ka bangi si ong ka fits kalong ko ga jingpang kiring haga bateng teng dangim bam da kaduna ka sugar level ka BPA ki yo kata haka ba itia marwe ngi syukum lam te ngi penpoi da ka jingrap jikseng balang man ai ka ambulance ngi yap penpoi kloi hospital banyo jing smart ndrei benta kaja hadu kan ni hadu ba ma la long habo ka critical condition
Ni kamnun ka jing ba khli kum bai ila tho I health minister pokok khobor be insapha doctor hangni hapo kani ka agitation play jongi ndre hadu mentam dani tai be doctor ibon hangni te shei kita ki jingkular ki shulong be tang hakot khobor long ngi ngimde se ki breu jongni ka state ba menu ban kit clean am ta jongi haba ai kata ban sadan kita ki nong sumar ki nong pen te shei ki ja kita ki breu kum mengisyong ya ka first HLC meeting hadian jong ka first ride on the month of July ngila reduce ya ki demands namar ki ngi ai notang ki top priority demands namar ngi kum ki union ngi sathu hi badan ki demands ki bamlawan pendep tang komentasi nela syai ken bampor tingila penjensur ya kum kita ki jat demands ngila ai ki balak pendep te basyong meeting men hakaniru ngila ai yang kita ki top priority demands te ki ong ba kin sa penbet choi kita ki top priority demands ki jongi ta ka jing ya ki jongi na do benai Julai ki peni ban na ka bor da ka ba ot ya ki tulap jongi kajing od ka bam itu ithau kajing sha od bun kajing sha od khandian te ngimdan kata clarification ru ngi menta ban ong bar management ngim kwa shu banya dan kanu kajing ya kran ina markat tu por bangi ya ki kishu set kulot kisko jongki ngi dan hangni hajan ru but still kimla tang ban wan pet ban ong ne to ngin ya kran ne to ngi penben kampak don kata tingi syukur pak dia government badalong te sungbaha ban ya penben nokloi namar ki basyong hangni bun kila trot lun ki bandang ya sitam ki bandang bun ndai ki apen namar baladang ile lo hospital mando mandan hangni ni mentah hangni mentang la syudi bitang da ka bat glucose te katahi da glucose pat ai boringi namar ba ban syuang no min hi kadai ka sugar level ha ka met jong brio te glucose pa ulong uwei ubayarap ba ba ai bor te tang katahi ngi syudi tang da ka bat glucose bangin saine hangni mentah na kipat ba jingsha ngidon hangni kidon ki bawan bu nongpang hapo Ganesh Das hangni hajan bapli kimyo eka jingirap jong ka ambulance ki wan chane ki wan wad ingi ki ong ni ngi so jenja namar bakam dan kani ka service te so bha se penwat lem ye ka ambulance namar ngi hap shift no skwe hospital namar hangni kimdan kata ka kimla ban ai kata ka jing sumar tengi na kalian jingi penwat na di private ambulance ne ngi penyiarap penpan na di seng balang tengi su thu da ka jingwan jong ki pat ba hangni ban pan jirap nangi kalong ba kajing do ka bakrau shisha ka dei menta ya ki pat ba namar ki bun ki accident ki baja menta kum ka tu kajing ja bahap ka ba sang te hapo jante hills dan ka wi ka ambulance ru ka balaya rap ki te ka government ka de ban sim khiai ga ne ka ji ki ga jongi namar kani gam dei menta khlem dan ambulance menyerap hang tu ka no ka ki casualties ki badan hang tu ka no ki spot that da ka bam yo ji rap kloi te da ka jing dan jong ni ka service ngila ban poi kloi nama ngi sidan kata golden period ban safe ka live jong nu brio tada ngi kadan ka service ka poi kloi sto ka jaka natuna jaka hadu banda poi hospital ngi ai ka jing sumar kat ka bahi bola jong te ngi syukur par government bakan le kloi buat ban pendap no ya kani ka kam bat num pen sa teng shu ngan chu ya thu khandiat long ba ka management ka yo ban play kat ni ki role mo kadi na ka daw ba ka government ka ai riu phu si mo ka ai ka por ka tingi so ba kini ki ba ka government ka le ka dei tang ka jing le ban kumar jimut mo mar hapo kan riu phu sin ala ban le sibun ki tingim so per hiru ya ki appeal ka ba ngilai hapo kot khubor na tai ki ya ka kot khubor ka ba la permi du state hat di Pangkar Chaudhry ban ong ba ban permi sibun ki khubor ki ba yalam maklai ki pajba te hakatu ka appeal ru ka ba ngilai ya ka tu ringim so per hira namar ba blai ba larang ini kran ya gajing thabure ba ai jing recruit ni gibri ba thmai mo ngi ga tas nem ngi adon hangne kata benai ngi lai khi kumusong na boro kata gi benai ne kumusong no last December u snem bla da ngi lai khi kamdon gunu ka initiative bakin simkhya halor gajing khi jongi ka ba layat katu benai te ka long ka ba so pelngo ingi habangi to ka khubor mo ka ba pmi na kaleng jong ka management ban ong ban thabriri ki we tingi persat jore kata tingin sapet chusu ka bakadon banle apo kani kan report ni hanri na kaleng jongi hi sngo ba katkum ga union hi boro lang hi sngo ban ong ba na kaleng jongi ka jiviki ngim kwa su bat hakaju ka poru yakini gi buri-buran hani ngim kwa su kata kadi ka we ka bakong sandu kadi ka bangimi hadu hangni ka ba long hadu kat kani ka station ko PE menta kadi kata hi ba ga jiviki ngim kwa su bat yakani bat ikindi bat yakani management kibri ke badan hangni kadi kata hi
Sarkar kan hab buat ikilat kelti first priority long ba kai ka service o kanu ka management ka bala banron hang ni ngim ong ba banwan ki company namar ngila bu akhmat ke sarkar ba ka di banron hi ka service namar sibun ki jingduna namar ba beli kumun siong no ada wan ki company ngimla let's say mo ka sarkar kamla ban ai assurance ba paka ba ki company ru kinwan kinumlong kum kene ka ju kum ba kale ka jvk te ga ke ba sarkar ka di ban simti hala di namar ko long kum ka nong genti jong kahi bakan serve ya ki public hakani ka state khnang ba kin yo ka jing sakri ka pura lingba jong ka state government kum bang i po ka health department ni i kan ni kila la ban kene ri ti mo kum ki CHC PHC te why not ya kani ka wonjri ambulance ka badai ka very essential service ka ba ki palba ki community kan ya government bakan ron hi kat pung jing ong jing health minister bangi ai por report ni kata arbanai mo ni de perkhat pore kata kan report ni kala long kam kai nomor ba sei ki ba ki ngi ki ba ki ani kila na ki ka ba upai bar unang struggle mo suffer ba upai ba ngitip ya kata nomor bangi i hadu ang ni ke warmat ambulance upai ba te kata ka jing ai por kal jing sha ka government ka perkhat ba tel perkhat dia kita ki condition ki norms kat kum ka agreement telong ya kata ngimla bonong handai te ka bangi kwa hi bonong hani kolong bangi kwa ka government bakan sim action buat kenya lor ne yakini ki life and gi points ki degi genuine points borokhat te ya jing reduce jing kita ki pratli kamdai bangi la pendu kita ki life and ngi warra ka pratli points handai kita ki pratli ki degi top priority points te le kita ki bahadin jong naka pratli kita ki basadin pada telong ki degi bangi sala ban le hadin rumah dan handai kita ki bahmat pratli te ki degi point baik ki ba dei ban pentri kam baik kata ka di ko ki kat tu kat ni kan mau hi kum ka transfer nanta ka salary ke increment nanta ka manpower ka working hours gitu nanta don skiwi new ambulance new ambulance kata lagi dei ba khmat do ngila ban ong hani ba ki ambulance ke dei bombiang ladang ini keren ni ka body mo ka body don ki bombiang handai ka jimut jong ka kali kamut tangi body pi ki don ki technical ki don ki wiring ki don ki body jong ka body condition ka ya le jong handai kumun si ong no ngi la i kumnu kita ki anti union ki ong ba ka biang ba kali ladi kin suthu saya ka jing slam jong ka kali ka bala service la kan usnem kata sa kali kawai bangi demand ya ka kali thmai pi tendai ban ong ban biang te kala adai ka bam chunong rem kai namar ngiru mdei tam ki boron hakani service ngiru ngi don hak service kili ki don khat san ngut na ar pungut ngi kan ni ngi don sisfa pra pungut tingila la ban proof kat ni bagi kali ki dei bam biang te kumnu kita khat san ngut kin si ong bagi la biang lada ki sodan kam ban ya krem bi mar persya bat ngi ban ya krem ban ong bala biang te ki mat wan hani mar khmat bat ngi ni persya kata kajing wan jingo jong ngane halor hanorem ga ba ngila isnai se ba plat ya kajing bom respon jong sarkar la ni ki bor badi khmi ye kini ki sispa propongut kinong trei jong ni ka emri sispa pra hangni hapo kabodan mata hangni ka jaka te nakadau ka ba ye ji community ki jingtia nakaleng jingi ngim sungula sya syu ye lede but nakaleng jingi persyang hi bani keren but hakju kupor ngir philai i ba kiwi ki seng balang bat kiwi ki seng trimon sobha kila karpat syak sarkar bat ngilai iru badon ki balalai ban sandran lang bat ki ban keren je health minister chong jala ka jungi I ba al hack tenrei ka basungsi kolong ba hadu manta kampat don kono konuru ka response lene ka initiative ka banakaliang chong sarkar lene ka management bakan wan hakata ka me chong jingi keren lene hakno ka solution ka ban simno ban penkut no ikani jingi nakadau bagani ki ka kata ya lai benta kakta ya kajingko cingkia jungkiru kakta ya kamai kagici jungi diginong trairu bad ha kecuk kopor kakta ru de ya ka cing syakri ka ba upat ba ubodok bosok kamtam sinong kendong badon kamleng bakan ngi syakri kamu bad baki don kam ya ka ambulance bad ka balai pade golong ba kakta ru wad yak sarkar jelaro te dai halor kan diginong rem ka ba harin bangayu I ba ka sarkar kamle ai te menta ka sngi nagaliang jonga ngalapha ya kawai ka memorandum ba KCT Syau Union Health Minister Dr. Harshvardhan ba on intervene no nagaliang jong central government ru markum mangite baka ka central share ka mentalang hangne but ha ku cukupor kumangi I leng ba ka tu ka appeal ka balik si kamdei ka appeal hendrei ka ultimatum notice ka ba nagaliang jong ka management ka ai de kitin berngam but kala pen iru de ba kadan ha baro kawai gri India hakeleng ki state jungri India ka service ke jungga ke unit ke jungga but ha ke joko por ki pen I bagi don wat chiru Sri Lanka te
Tihan rai balai patang ya idi istit barit. Kamla ban sob ya kene ke problems ya kene ke jing Ti kalau ke cing lai ran ya kene ka management ya kene ke JVK ke baka kop I ke maka kop kadai kata ka agency kapala ban agency kene ke bahe. Hari ya ini ipat de jing ibarit kamla ban ban penwan hak kata ka jing ya sudu jing mot. Te hak jing ka habangi pet. Kadiman ke jing ini kadai ke basyong rem. Uta uban tray palat por ya ke balabo nolor kata ru de icing siupat icing perkat lang pada kamdan. Bat plus nang tare de kiwe perlu de kam tami ni kinuk tray ke bala kam tray Islam. Tikemut lakum nu ke de bandan kata ke incentive lenek increments ke baya hap bat kacing syakri ke jungki bakinyo kum kita ka promotion bat kiwe wedeki facilities. Kita ki busyong nongrim sudah. Ban mintenyi ka ambulan su. PUI mantan kibon ke bala kem sarang donru ke bas kalau dan kecing ketak wat ke benda ke bas siapa ti kalong reski om tang yaki Henry wat ikenong panghiru kalong reski hadu kata-kata te nata daw leng ba kani ngamla sya syu yang ni benta bat omban se ban apil sya central government ru leng ba u union health minister ba alis unle AA habre ba kani kapang khanang ba kani kecing yaki ba kecing bom stro cimut kan kudno kloi nama dah cing bahag jungki nama hak cing mutoi jong upai ba bat hak juga por bak sarkar hi kanlong kabayat baik kabayat renti kata kadai kacing temu kata kadai kecing karpat ke jonga leng ba kani kecing wan biset mata kasngi ngakarpat ceki bar ke bahalor omdai bandon gono jing sngau Henry pechua ya kene kajing ke badon kam kerke manta ti imat kumba don boong mene ba lesi ke sarkar ke pen baki kata kecing hi ti handai kem sut ho bade ke ki daw kanong rim ke bamiki ki yang halor kita kicing ki ti ngikar pat ken ba ka sarkar ken le no kloi kat bala ya kene ka banta jamini ni kan hale ramme ni boli ramme Supaya kena itu dah. ini kai lembar dah do ngam kita ka wait apa ni kita try Lihat kan saja. Kimi si kam snyo ki ai hang ne. ये बागमरा का गाड़ी ये देखो फ्लोर भी खराब है और ये एक्सीलेटर पेडल भी नहीं है और कुछ वायरिंग भी खराब है और टायर भी डैमेज हो गया।